ubak Pius Marweng, kertong MDC ke UDP, ulalaj bantap kerteng yalade negasngi akad nyautrik urumpang. Nakabentaban yakonik election MDC siteng samoy jong kalangren konstituensi. Kabahap apok South West Kasil District, kaban Salongsian mentau benai. Habakran berkilat patai kubor hadin bala pendap ke jing tap kerteng, nakaliang jong bak Pius Marweng, ubalong ru UMLA menta jong karanikor konstituensi, ulong bakaseng UDP kadon jing kerman ban jabsuk, hakanik election siteng samoy na langren konstituensi. Ulapan pauru ba udan ka jing temu ka bakraw na kabentaban kentiyo ka tanyi brokaway, namar ka langren konstituensi, kadang don sibun ki jing sadin kum ki surok, ki linti ki singkien ba ki wede ki lat penroy. Shushu ulai kubleru iki paj ba nong kersyan jong u, wan lakum ka konstituensi kala du no iyo ba Nasar Marweng, balabam kuai hadwaru blay. Nrai kum usamla un yai budden iki kam ba sa teng jong u MDC belaklat no. Pi dah ngayok ya kejinjop dengan poi syakatong buni ki kebangale antang pok konsumsi dari kantam haknika election joka district council nomor ba apa pai pok konsumsi sibun ki kam walai ki snem ki ba nang lengkot ngadang long mun hikmat nang snem siteng hendrai ngalai ngalapan ya ki kam kaba kai kaba ngale ya ki ba te ndang apoi pat sa kani kawai ka kam ndang job ya kani ka MDC election te kibun wat na kaliang MDC jungi i Mama Nasar Bamkwai Hadwar Blay ki jing temu ka jong wiru bun ba na kamta ka konsumsi si bun ka jing pular na kaliang ka jing iru benin wara ya ka jing kala apok konsumsi kumju wat apok ke district council kumba PE ba desi kini ke jing job ke sisit nang ni na langrin biang kumba PE apok district council hadok menta adon ka jing kerum keram te ngangai scam hin ba mal ka jing kelam ya ko district council menin hadin balak klat jong MDC napo langrin ke jungi te ngangai scam kini ka sisit jong kini ka langrin konsensi kan yarap sibun antai hapo district council hadu menta te nomor ba pi dang daki khindiat sngi batna kaliang ka jongaru ngampat tip nomor ngampat syong hang tu te ni jiksang ikwa hi kumba na kaliang ka party ngikwa bangin job ya kane khnang ba ngin yo biang bensin syar antai district council nomor ba kumpa PE ba war akin ki snem ru na kaliang district council sibun ba ki kam ki ba ki penkela te ngangai scam wat na kaliang ka jongaru ngadon hi ta ka mensim hamtam ya ka disusil pilot TV kibun ba kikam ba ya dai bat kiwe ki benta hamtam ha kini ki jok ki persai ke ba benta ki ya tekho ya ka an jongi ki sudut rangkat bat ka sokar mong ya ku play kerpange ya ki nongelam nadu ka central body nadu circle kisun unit nomor ba na kalian ka jongkiru Lengba kacing Kristom nado niki generation ki by election MDC mentangi don biang sa kawai ke by election te ai ku play ki bok di biang ba lengba kacing Kristom ka jongki berngangai scam hiru ba lengba kacing Krishan mat mensim ka jongki ba nganyo biang ya kacing job ke ba don borom ha kanika keti fi lengba klong kom ne kacing kelat susul ka daut na ek de kacing kelat jong mesi tingi ba Nasar Marweng Bamkwai Hadwar Blay nganur ban ong mala bana sar sim lakrat ka disu sur kun kala te ga bangi la pa kana ngum le jungi da ga bangi tikna ba unem dong spa jo bai balon job ban bat ya ka disiplin jong sing sur ba kumbalong mantak long ka disu sur ka pelong ka peli ban ban ipan ba ya ka akor ka basnu ya ka secara kada ban pa satai na gamta ban thawan klet ban yak ni spi dina kada bagi pen iya ka tusbir ka ba snu nam ta ka politik ka jiram kaya ni scam ba da ka baburam ba ka berok markmat hang neru ba dungi du beri budan splen ba ba ko ngus nang ba ni kermen scam ban poi satai sepot susul ban pen iya ka jiram nakon ba ka jiram long principal kumbreu bene apa ka parti